Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Watla ka kanro ka baladapsna dang menta dang sisnam tam AA. Henry kene ka kanro ka latwano ha ka spotrek mentaw naitung arazar kat kandai ha ka por prabaje mestep ha ka por badang jor baw slap kat hadu bakawe ka yeng ka badan harom jongan ka kanro kala jular. Kani kala ja ha ka snang mawyong japung bat ka yeng ka bala jular ka dai ka jong ka kong ti thaba. Bat ka kanro pat ka dai ka jong uba ti thaba ki badai ru sibah yeng hi. Habai keren ba ka kong ti thaba kala yato ba kene ka jing tua kala penjular ri ka yeng hendai don bak pan badai ha ka por bala kendit thia dot baro lalat na ka jing man saw namar kene ka kanro ka babon hi kala poi bet chi kamra thia Menyan step ngaling arang yotia te to kun he jong apa lagi ngalaki to ong me ki wut tengah pada nga ki kan ngata pe jala tua kendau tengah nang le isu reng isu jauh tu man te saya ya kersiu to kun we ro te laki no toro dan mamsau dan nong mensau ra dan bak klem dan nong mensau na mar ban le ba laki no to bahe an re ga kamera tiale dan mentala tua do to kat jentia brokoi klem yo snga ora brang yo tia tong lau to kun he jong apa de klem ye thue e ro am yana nga tang nang yo tia ha klem yo snga kani kanro kila sedang snana do mensyam snam hi la tamangi la beteng biang hadin ba kangat sia ngat ka khando kan thi namar ba ka shong kani ka khando ka shong sunjor tama bakam dei ka baka dei ka do tap na thai so ngan tip shu ya ka jing ya trekam jo misteri kum no ngana khodi iro bangan yo no dala dep kang pijam khnang ba kin yo bani rap ken tang ai ngu ro hi badang light na ka jing man saw kat ka jing ong kat ka jing yo idea no misteri ta ong ba ka bhabe ban le ka dah lai ba ka kham scam te ngi le mo ban ong no ki bam dei git bam ya tip bam ya experience ta ka karkom konro om no kan tip hau misteri tanga sungai be ha ka jing ong misteri ken ka ba ban dah lai te nilai ban su ong no kum basu penbiang bet tang ya ka dor ka ba u o ma u kan ka jingut juga ne boro jang tang ka kan ro na thai kala lut kum ba namar lai sien ngala ayu ka thi namar ba ka ngat ngat ka khandau na jrong te la kum ba silak tam o arlak tam imat ha ka ba namar ningkong ngala kan ro shwa kala lut kum ba khandai pho te hadien misteri ong badan kam yang man kan ro yang namar ba ngat ngat ka khando te la kan ro yang kumba nriu pesan la lut hadien yang sakata yang hi em hab khod nyarap em ngan repair hingan yona engak par ngomdan namar para ba ya duk ya suk hi ndei ka ba sadai ro kabriu ka babi ka bat hem ani so kulu makli ndei ka ba suk mo ya ka yeng jeng misan ka bala praro ne ya kan ro ka bala ngat ro tamato sidon bok ba laj no tang dan ka ni ka tai mo jing ja ba